Hadian bag State Election Committee jong Voice of the People Party VPP kalapha ya ka Kyrteng u Dr. Batskhem Myrboh kumu Kyrtong ka party haka election MP Shillong samoy sya ka yingdor bar thau ain Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency State Executive Committee SEC ka VPP haka laipoi tarik ulber arhaja arpun riu lapen scam ya ka tega jing terwa. Kat kom ke Kyrwoh kepala pha laong baka party kala syem ya kani karai hadian ke jia mir jingmut lang jong barok ki dukhat ke State Executive Committee. Kumta ke party sasisen ke kerpat ya barok ki dukhat ki nong kersan bat ki nong song snong ke jela makin nang beteng ban ai ke jing kersan baka jia trai lang jong ki khnang baka party kan yo biang ya ke jing job. Kani ke election MP Shillong samoy na kani ke constituency ka long don kam hadian ke jing khlat no jong Dr. Ricky AJ Singkon minha ka khat khandai tri urempang arajar arpun riu. Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.